Khublei phi baroh, nga dei i Darius Nongrang na Mairang. Bad nga ai khublei kyrpang ïa ka Hynñiewtrep Youth Council kaba la pynlong ïa kane ka jingïakob kren lyngkot halor ka phang kaba sngewtynnat bad kaba shongnia haduh katta katta. Kata ka jingai jait kpa jong ki katto katne ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Nga wan ban ïashim bynta hangne ban kyrshan ïa kane ka phang. Kumno ka pyntroiñ, nga sngew ban wanrah sha phi ïa ki katto katne ki mat kiba nga la thoh katkum ka jingsngewthuh ka jong nga. Ka jingai jait kpa ka pyntroiñ ha kaba ïadei bad ka jingroi ka jingïar jong u tnum u tyndai. Kata ka mut ka jingïar jong u tnum u tyndai ka dei lyngba ka kynthei kaba pun kaba kha. Dei lyngba ka kynthei ki ïar ki ïing ki sem. Nangta ka roi ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te lada ka kynthei kan ïa poi kha ba uno uno u shynrang lada ai jait noh sha u shynrang, kata ka mut ka kynthei ka hap ban leit bud ïa u tnga kat shaba u ïalam. Kane ka lah ban ktah ha kaba ïadei bad ka jingroi jong ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw bad u tnum u tyndai. Nangta kaba ar, ka jingai jait sha u shynrang kan dang pynshlur shuh shuh ïa ka kynthei ba kan ïa poi kha ba uno uno u briew u bym dei na ka jaitbynriew Khasi. Lehse kan ym shim jingeh ïa ka kynthei ban ïa poi kha ba kan leit shong kha sha Assam, sha Bihar, lei sha kylleng kylleng ki jylla jong ka ri India. Namar kan don jingïapher aïu, kat eh aïu lada ka ïa poi kha ba uno uno u bym dei u Khasi, namar ba hap ban ai jait sha u shynrang. Kaba lai, ka jingai jait sha u kpa kan wanrah ïa ka jingshong sang. I former Chief Executive Member jong ka KHADC, i Bah HS Shylla, bam kwai ha dwar U Blei, i ong ba ka jingai jait kpa kan kham mynsaw bad shyrkhei shuh shuh ban ïa ka shong ka khleh. Namar ka jingai jait kpa ka plie lynti sha ka shong sang. Lehse kane kan long ka jingtim ïa ngi ka jaitbynriew Khasi, kaba long ka jaitbynriew kaba bat ïa ka riti tep kur tep kha. Kaba saw, ka jingai jait sha u kpa ym tang ba ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew, hynrei ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra bad jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng shipara ha ïing ha sem. Kan long kaei kaei kaba ma lada ka jingbym ïasngewthuh jingmut ha ïing ha sem kan synshar ïa ki longïing longsem jong ngi. Shuwa ba ngan pynkut, nga sngew ban ong, to ngin pynwandur, ngin pynbha ïa kiei kiei kiba ki longshuwa manshuwa ki la buh na ka bynta jong ngi ki longdien. Khlem da pynkylla ne pyrkhat khongpong, ïoh kan long pynban ka jingtim bad ngin kyrtoh kylla hadien. Khublei shibun.